Amen. Haleluya. To ngi long ready ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Nga pdiang ïa phi lang baroh ki paralok ha kane ka por. Naduh kiba heh haduh kiba rit baroh sha kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Bad sa shisien na bynta kine ki paralok kiban sa peit hadien kaba ngin upload ïa kane ka video, nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ka jingmyntoi kaba khraw. Amen. Balei kaba ha ka Bible study ngi ju record kumne? Namar na bynta ka jingmyntoi kiba bun bah ki paralok kiba ju kyrpad ïa ngi, ki ong sngewbha wat nym miss ai lang ïa ngi ruh. Amen. Te ki ju kyrpad ïa ngi ba ngin dei ban record beit ban ai lang khnang ba kin ïoh jingkyrkhu lang kiwei ruh kumjuh ki bym ïoh lad ban don ha kane ka jaka. Amen. Te ngi pdiang ïa phi kine ki paralok ha kane ka por sha ka ktien ka jong U Trai ba ngin ïoh ban ïa bteng ïa kane ka jinghikai shaphang ka jingïeit. Ngan ong ïa phi sa shisien, ngi la ïa kren ïa ka jingïeit, ïa ki hynriew tylli ki points shaphang ka jingïeit. Kumba nga la ong ïa phi ha kane ka taïew kaba la dep, ban ong ka jingïeit ha ka ktien Hebrew ki ong ahava. Ka kren ïa ka jingïeit, ahava. Ka kren ïa ka jingïeit, ba ngin ong ka jingïeit Blei. La kane kano kano ka jingïeit ka include lang hangne, ahava. Ka kren ïa ka jingïeit. Haleluya. Nangta ha ka ktien Greek ki ong ïa ka jingïeit eros. Kaba mut ka kynthup lang, haba ong ka jingïeit ïa i mei i pa, ka jingïeit ïa U Blei, ka jingïeit ïa ki paralok, ïa kiba ha ïing kiba sem, ka kynthup lang ha kane ka ktien eros kumjuh. Haleluya. Bad ngi la ïa kylli, bad ngi la ïa kren ba ka jingïeit ka dei ka dur jong U Blei. Nga ong ïa phi sa shisien, ka jingïeit ka dei ka dur jong U Blei. Naba U Blei jong ngi u long ka jingïeit. Uno uno u bym ïeit, u bym pat lait shiliang na ka jingïap. Kynmaw ma ba ïeit jong U Blei. Lada phim ïeit ïa U Blei, lada phim ïeit ïa uno ïa uno, ka mut phi dang sah ha ka jingïap, ong ka Baibl. Haleluya, sngewbha ba. Dei, uno uno u bym ïeit ïa uno ïa uno, ïa U Blei lane ki para bangeit, ka mut u dang sah sha shiliang jong ka jaka. Amen. Dang don lehse ïa tai ha Moab, pat cross, hei, ka ri Kanaan. Te ka mut uba ïeit, ba la nang ban ïeit ïa U Blei, ba la nang ban ïeit ïa ki para bangeit, u dei u briew ba la poi shiliang. Haleluya. Amen. Namar ba U Blei ba ngi shakri u dei U Blei jong ka jingïeit. God is love. Blei ba ngi shakri u dei U Blei jong ka jingïeit. Ong ïaroh ïa U Trai. Ong ainguh ïa me Blei ba me la ïeit shuwa ïa nga. Te ka daw nga ïeit ïa me. Ba me la shem ïa nga. Te ka daw nga ïeit ïa me. Bad nga shakri ïa me. Kata ka dei ka jingshisha kaba U Blei u la ïeit shuwa ïa ngi. Te ka daw ngi nang ban ïeit ïa U Blei. Amen. U Blei u la shem ïa ngi. Te ka daw ngi shakri ïa U Blei. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai. Bad ngi la kren, what is love? Kaei ka jingïeit, lane kaei ka jingtrei jong ka jingïeit? Ngin sa ïa peit shibun ki point hangne. Ngin ym lah ban pyndep, ngi ïoh lehse wat tang kane ka jinghikai shaphang ka jingïeit ka sa shim por shi snem lane shi snem duna ka sa shim por beit, namar ba ngi, haba ngi ïa kren shaphang ka jingïeit, nga ong ïa phi ngi hap ban batai detail ïa ka jingtrei, ïa ka jinglong jong ka jingïeit. Ha kaba ngi la ïa kylli kaei ka jingïeit, ka jubab kaba nyngkong ka long, ka jingïeit ka dei ka commitment, ka dei kaba aiti. Love is a commitment. Ka jingïeit ka dei kata kaba aiti lane kaba la aiti. Amen. Haba phi ong ïeit, phi hap ban aiti ïa kata ngi la dep ïa kren. Nangta kaba ar, kaei ka jingïeit? Ka jingïeit ka dei kata ka dei ka jingïateh jutang. Love is a agreement. Ka dei ka jingïateh, ka dei ka kular. Amen. Nangta ngi la ïa kren ruh, ka jingïeit ka dei kata ka hukum, commandment. Ka dei kaba la hukum. Phi kynmaw ba ka Baibl ka ong, to men ïeit ïa U Trai uba Blei jong me da ka dohnud, kata ka dei ka hukum. Kaba mut ba ngi dei ban ïeit ïa U Trai uba Blei jong phi, ba ngin ïeit ruh ïa ki nongshun, ba ngin ïeit ruh ïa ki para marjan. Kata ka dei ka hukum. Amen. Nangta ngi la ïa kren ruh, ka jingïeit ka pyndep, ka fulfill. Haba phi don ïa ka jingïeit, ka pyndep. Ïa kata ruh ngi la dep ïa kren, ban shu repeat khyndiat na bynta ka jingmyntoi. Nangta kaba san ngi la ïa kren, ka jingïeit ka tap noh ïa ba bun bah ki pop, ïa kiba bun billion ki pop. Haba phi don ka jingïeit em, tap noh da kata ka jingïeit ïa ki jingpalat baroh. Haleluya. Amen. Amen. Phi sngewthuh ïa kane. Haba phi ïeit ïano ïano, ka mut haba phi ïeit shisha, haba phi la don ka jingïaieit, ka jingïamap iwei ïa iwei, em, ka tap noh ïa kiti ki jingpalat kiba bun bha. Amen. Te ngan ong ïa phi, U Blei u la ïeit ïa ngi, ta ka daw u khlem ïohi shuh ïa ki jingbakla jong ngi, namar ba ka jur palat ka jingïeit. Amen. Ta ka daw u la tap noh, la sait noh ïa ki palat, ïa ki pop ki ryngkang jong ngi. Nangta kaba hynriew ngi la ïakren ka long, loving is sharing. Lane sharing is loving. Ka jingïeit ka ïa bynta lane ka ïa sam lang, ka ïa share lang iwei ïa iwei. Kan ym khapnap. Amen. Haleluya. Kan ym khapnap, ïa share lang. Paralok, haba ïaid, haba ïeng, haba don hangno ïa share lang. Amen. Nga kynmaw ka por ba nga dang kylla ba mut shisha. Katno ka jingsngewthiang, ka jingsngewbang haban ïoh ban ïa shakri lang paralok kumne. Amen. Ban da ïakynduh lang para ba ïa shakri Blei la katno katno ruh. Ani ka jingsngewbang, ka jingïa share te. Baroh shi miet shi miet ruh ym thait. Ïakren tang shaphang U Blei, ïakren tang shaphang ka jingïeit. Ha ka jingpeit ka jong nga, nga ïohi ka jingïeit ka ha kito ki por ba ngi ïa shakri Blei bad mynta nga i kumba kan da trei eh kumto. Teng teng, ani phi ong kumno. Haduh ban da riew syiar ruh ngi da ïa don ha dpei, dang ïakren beit shaphang ka jingïeit jong U Blei, ka kam ka jong U Blei. Ym thait, ong iwei, ita iwei i longkmie ban ïa sah lang bad ita iwei i paralok ba ïa shakri lang ïa U Trai. Miet bad step step bad miet bam ja ne thiah ne ïaid ne ïeng ruh arngut arngut ngi ïakren beit tang shaphang U Trai. Ong ita iwei i longkmie ba don burom ïa ngi. Ani kine te kum ki lyng dkhur arngut arngut ki ïakren beit tang shaphang U Blei, kim thait. Ngim thait namar balei? Ba ngi ïeit U Trai. Haleluya. Amen. Haba ngi ïeit ngi ïa share. Amen. Haleluya. Iwei iwei. Bad mynta ka point kaba hynñiew kaba ngi kwah ba ngin ïakren hangne ka long, ha ka jingïeit ym don jingsheptieng. There is no fear in love. Ym don jingsheptieng ha ka jingïeit. Kata ka dei ka point kaba hynñiew kaba ngin ïakren ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai, ka nongrim ba ngin ïakren hangne ka long na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 8. Nangta ngin peit ruh na ka kitab jong ka Ruth, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 16. Nangta ngin peit shuh shuh na ka kitab kaba nyngkong ka jong u Samuel, ka lynnong kaba 23, ka dkhot ruh kaba 16. Na bynta ka jingmyntoi, kine ki bynta ngan repeat shisien ban ong ïa kine ki dkhot. Ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 18. Nangta na ka kitab ka Ruth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16. Nangta na ka kitab kaba nyngkong jong Samuel, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 16. Kine ki dkhot ba ngin ïakren ba ha ka jingïeit ym don jingsheptieng. Ong bad nga ha kane ka por, ha ka jingïeit ym don jingsheptieng. Haleluya. Ngin ïa leit ban ïa peit ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Trai. Tang ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por, nga kwah ngin ïa long ready bad ngin ïa long smart ba ngin ïa pule ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por, ba ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Tang ngin ïa pule noh na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 18. Tang ngin ïa pule lang ha kane ka por. Wei, ar, lai. Ym don jingsheptieng ha ka jingïeit. Ong sa shisien, ym don jingsheptieng ha ka jingïeit. Hynrei ka jingïeit ba janai ka shop noh shabar keiñ ïa ka jingsheptieng. Ong sa shisien, ka shop noh shabar ïa ka jingsheptieng. Nga kwah nai peit shuh, ym to peit noh shane. Ngan batai mynta. Ka Baibl ka ong kumne, ha ka jingïeit ym don jingsheptieng. 100 na ka 100 ngi ngeit ïa kane. Amen. U briew uba ïeit ïa u paralok un ym sheptieng ïa u paralok. Haleluya. Ka dei ne em? Nang ïohi nyngkong i sheptieng i ma. Hynrei ynda phi la don ka contact, phin ym sheptieng shuh. Haleluya. Shu mutdur. Nga shu ai nuksa khyndiat mo, ma shu ei. Shu buh mynta. I ngan ong kumno. Ka jingïalong shi girlfriend boyfriend mo. Shu buh mynta ïa i tu briew ba i. Ngan ong kumno ba i ma, ba i heh, ba i ma, ba i shyrkhei shu mynta i khynnah samla mo. I ba rit ba. Da peit shen peit ni i ma ïa utu u briew i sheptieng ïa peit kiwei. Tynrai la i ki la don ka contact i nym sheptieng ïa utu u briew. Namar balei ka don ka jingïeit. Amen. Haleluya. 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 Phi ïoh ïa ka jingmut? Haba phi don ïa ka jingïeit phin ym sheptieng. Da peit kiwei i ma i sheptieng i riewsniew. Hynrei ha ka jingïeit kan ym long kumta. Haleluya. Amen. Ha ka jingïeit yn ym don jingsheptieng. Ngan ong ïa phi. Don uwei u paralok uba tieng bha, ba khaw put, ba khaw ïeit bha. Ngi kynmaw ka por ba dang ïaid, por dang samla, ba dang khynnah, ba bang. Ka jingsheptieng ka jong u ym nud ban leit tang hangne hangtai. Ynda u la heh, u la don contact bad shawei, u da ïaid katno katno por u ym sheptieng, ong, hani phi la kylla mo mynta. Phin ym sheptieng shuh. Ha khmat kiba ïeit te. Haleluya. Namar balei? Don contact. Ka don ka jingïadei. Ngan ong ïa phi, haba ngi don bad U Blei ka long kumta. Phi sheptieng ïa U Blei? Phi sheptieng ïa U Blei? Ïa, ym peit shane, nga kwah ban pynkut ïa ka sentence. Haba ngi don bad U Blei, ngin ym sheptieng. Ta ka daw, haba phi la ïeit ïa U Blei, phi lah ban shaniah, ong lah ban shaniah. Peit shane, ka jingïeit bad ka jingshaniah kin ïatreilang. Amen. Haba phi ïeit, phi hap ban shaniah, em? Ni kumno? Haba phi ïeit, phi hap ban shaniah. Te lada phi ïeit, phi hap ban shaniah, ka mut lada phi ong nga ïeit, hynrei phim nud ban shaniah, mut phi sheptieng. Ni, ïoh sa kumta kumta, em, ngan ong ïa phi, lada phi la ïeit shisha, phi lah ban shaniah totally. Ym tip shuh, shaniah beit. Te kaei kaba nga kwah ban ong, ka long kumta ba ïeit jong ngi ha ka jingïadei ka jong ngi kaba bad U Blei. Haba phi ong nga la ïeit ïa U Blei, nga la ïeit ïa U Blei, phi hap ban shaniah ha U Trai da ka dohnud baroh, u lah ban shan ïa phi. U Paul u ong kumta, nga tip ïa uta uba nga shaniah, ba u lah ban shan ïa nga. Amen. Ta ka daw shaniah. Peit, don bun ba ngan ong ïa phi, dei tang namar kaba ngim ïeit ngim lah ban shaniah ïa U Blei. Peit shane, ngan pat kut ka sentence kaba ngan pyni ïa phi ba ïeit jong U Blei. Teng teng hapdeng ki jingpang, ki jingïakynduh, ki jingïashem, ki jingïa mem, ngi i kumba U Blei ba ngim lah ban shaniah. Dei ne em? Ngi wad pynman ïa ki nong, da kiwei pat ki nongïarap. Ka daw, phi da wad naduh Trai phi lap namar phim pat ïeit 100 na ka 100 ïa U Blei. Da phi la ïeit 100 na ka 100 ïa U Blei, phi shaniah beit 100 na ka 100. U Blei u lah ban leh ei ei ïa phi. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ha ka jingïeit ym don jingsheptieng. Phi dei sa wei wei ruh, ym don jingsheptieng ha ka jingïeit. Haleluya. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi ha ka jingïeit Blei. Ïeit kumta ïa U Blei. U Blei ruh un burom lada phi la ïeit ïa phi da ka dohnud. Teng teng ïa ong, Jisu nga ïeit ïa me, hynrei haba thew U Blei, ka dang khyndiat palat ka jingïeit ïa U Blei. Ka dang jur tang da ka shyntur. Haleluya. Haba phi ïeit, shaniah. Amen. Tang ngin ïa peit shuh shuh ïa kiwei ki dkhot na ka ktien jong U Trai. Na ka kitab Ruth, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 16. Kane ka dei ka kitab kaba nga sngew ïeit bha ïa kane ka dkhot. Tang ngin ïa peit ma. Na ka kitab ka Ruth, ka lynnong ba nyngkong, dkhot kaba 16. To shuwa ba ngin ïa pule, peit shuwa shane ngan pyni ïa phi. Namar ba kane ka dei ka Bible study. Ïa ka kitab jong ka Ruth, ki ong ïa ka, ka dei ka kitab jong ka jingïeit, story of love, mo? Phi dei ban sngewthuh bha ïa kane, nga la kren ïa ki content, phi kynmaw ne em? Phi dei ban kynmaw bha ïa kane, mo? Haba kren ïa ka kitab ka Ruth, ka kren ïa ka jingïeit, ka don ka contact. Peit shane ngan ong ïa phi, mo? Kane ka dei ka Naomi, Elimelek, Malon, Chilion. Ka dei na ka family ka jong u Elimelek. Kiba dei na ka Jew, kiba dei na ki Hebrew. Amen. Ka don kine ki shong ki sah sha Judah. Amen. Ha Bethlehem. Ki shong ki sah ha Bethlehem, hynrei hangne ha Bethlehem ka don ka mynsniew. Amen. Ka don ka mynsniew hangne ha Bethlehem. Te u Elimelek bad ka Naomi ryngkat ki khun shynrang jong ka arngut ki phet rieh noh shano? Shatai sha Moab. Amen. Amen. U Malon bad u Chilion ki dei ki khun jong ka Naomi bad u Elimelek, kim pat shongkurim ha katu ka por ba ki leit shangtai ha Moab. Ynda ki poi ha Moab, ki ïoh tnga noh nangne, ki ïa shongkha noh hangne. Ha katkum ka rule ka aiñ jong U Blei, yn ym shah ban shong lok tam na kiwei pat ki jaitbynriew. U Blei un ym kwah ban shongkha khleh. Haleluia. Amen. U Blei u la adong naduh ba katu ka por ba ki mih na katai na ka ri Egypt. U Blei u la dep ong, la dep bthah ban ym dei ban ïa shongkha khleh. Ka mut shong beit tang ha ki para jait Israel. Namar tang ha ki jait Israel ki don haduh 12 ki jait. Amen. Amen. Te kine, kane ka family jong u Elimelek um lah teh lakam. Sngewbha, kan ïarap shibun ïa phi. Um lah teh lakam ïa ki khun jong u, ïa ki khun jong ki, haba mynta ki poi ha kane ka ri jong ka jingmane blei thaw. Mane blei thaw. Ka ri Moab ka dei ka jaka jong ka jingmane blei thaw. Ki don ïa une u blei Molek. Blei thaw kiba ki mane hangne. Te mynta kitai kiba mane ïa U Blei Jehobah ki wan ha kane ka ri nongwei, ki la ïa compromise lang ban mane ïa une u blei thaw hangne. Bad kim lah ban teh lakam shuh ïa ki khun ruh. Ha ka jingshisha dei ban ong, ym long ban shu shongkha khleh. Hynrei ba dei ki shah ban shongkha. Mar ba ki shah ban shongkha, ka wan ka jingïap. Kynmaw ïa kane. Mar ba ki shah ban shongkha khleh, ka wan ka jingïap. Haleluia. Kynmaw ba haba U Blei u kren, ka long kumta. Blei u ong ym shah. Kata ka dei kaba U Blei u kren. Hynrei u Elimelek bad ka Naomi ki shah ïa ki khun ban shongkha bad kine ki nongmane blei thaw. Mar ba shah ban shongkha, ka wan ka jingïap. Elimelek u la ïap. Malon Chilion ki la ïap. Haleluia. Ka Naomi sa tang marwei ka longkmie ryngkat ki pyrsa kurim jong ka, ka Ruth bad ka Orpah. Te ngin ïa pule noh ïa ka dkhot, phi la sngewthuh? Haleluia. Ngin ïa pule noh ïa ka dkhot kaba nga kwah ba ngin ïa peit mynta. Ruth lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 16 kaba ong kumne. To ngin ïa pule lang, wei, ar, lai. Ka Ruth te ka la ong, wat kyrpad ïa nga ba ngan khlad noh na pha ïa kaban phai noh na kaba bud ïa pha. Naba sha kaba phan leit ma pha, hangta nga ruh ngan leit. Bad ha kaba phan shong basa ma pha, hangta ruh ngan shong basa. Ki briew jong pha kin long ki briew jong nga, bad U Blei jong pha un long U Blei jong nga. Ong ïaroh ïa U Trai. Kane ka dkhot ka dei kaei to? Kaei kane ka dkhot? Ka key verse, ka phang pdeng jong kane ka kitab jong ka Ruth. Haleluia. Amen. Ka kitab jong ka Ruth ka kren ïa ka jingïeit. Peit shane. Ka Ruth ka la don contact bad ka Naomi, lane bad ka ïing jong ka Naomi, lane jong ka Elimelek. Amen. Namar balei? Ka la shong ïa u khun jong ki. Te ka la don contact. Amen. Peit shane, ka ïarap shibun ïa phi ba phin sngewthuh ïa kane ka jingïeit. Ha ka jingïeit ym don jingsheptieng. Haleluia. Ha ka jingshisha kan ym don jingïadei ei ei, U Blei um shah. Hynrei hangne haba la don contact, mynta ka Ruth kan ym sheptieng ïa u Elimelek, kan ym sheptieng ïa ka Naomi. Amen. Nangta kine ki khun jong ka Naomi ruh kin ym sheptieng ïa kitai ki nongmane blei thaw haba ka don ka contact hapdeng jong ki. Bad kawei kaba ngi ïohi, katba dang im u Elimelek, kine ki khun ki kti ki jong u Elimelek, kine kitai ki nongmane blei thaw, ki khun pyrsa, ki pyrsa kurim ki jong ki ruh ki ïa mane lang mynta ïa une U Blei Jehobah, ïa U Blei ba ka Naomi ka ngeit. Haleluia. Ki la ïa mane lang kitai. Sngewtynnat. Te phi lah ban tan kumta biang. Haleluia. Amen. Te phi lah ban leh kumta ka biang. Don teng teng kaba bakla bha ban leh kumne. Ki ong nga la dei Khristan, nga la dei born again. Nga besuk, ym donkam, nga wad ïa utai u briew ym pat kylla ba mut, ïa katai kaba ym pat kylla ba mut, ngan ïathoh na bad katu, bad utu. Ngan ong ïa phi, ki ong ba ngin sa pynkylla ba mut ïa ki suki suki, ngin sa ïalam ïa ki, hikai ïa ki shaphang U Blei, shaphang ka jingïeit jong U Blei, ngan hikai ïa ki, ngi te kiba lah khapat te. Ngi lah mynta, ngan ong ïa phi, wat mlien. Kat ban kylla utai lap shuwa kylla shuwa ma phi. He? Kynmaw ba khamtam phi bun ma hangne ki samla, kynmaw ba. Peit beit ïa uba la khapat. Haleluya. Uba la ïeit ïa u Jisu. Amen. Haleluya. Wat ym peit ïa kine ki khangdang hangne ho. Peit ba u la don em ïa u Jisu. Haleluya. Shuwa ba phin don jingïadei ong phi la pdiang ne em ïa u Jisu, kylli shuwa. Shuwa ba phin, da kylli phi ong phi la pdiang ne em ïa u Jisu, phi la khapat ne em. Te ong ngan sa kha, ong kha shuwa sa ïadei. Haleluya. Amen. Namar ngan ong ïa phi, kan sa long thma ïa phi. Phin ïa shakri Blei ne phin ïa kawang khiuja ne. Phin ïa pule Baibl ne phin ïa troh ne. Amen. Na ka daw kylli shuwa phi la kha, namar u briew ba la kha na U Trai em, um nud ban ïa kawang khiuja. Da wang kawang khiuja ma kane ruh shibit te u ïohthiah shuh baroh shimit. Namar balei? La don U Trai ka dohnud. Hynrei u briew bym pat don U Trai, um dei na ka khiuja muk. Ong da iwei i kong i phone ïa nga, i pastor Dubai ïa nga la ap ka shyntur, balei kong? Kura lok phi. Och, kura lio. Tang na ka daw ba nga leit jingïaseng. Aha. Phi. Namar balei? Bym pat kylla kaba mut te. Sngewtynnat bha, haleluya. Ïa kane ka family jong ka Naomi. Amen. Ki lah ban tan ïa ki. Ki ruh ki la ïa shakri lang ïa U Blei Jehovah. Enjoy kane ka family. Hynrei tang kawei ka long, namar ba kim bat ïa ka jutang Blei, ka wan ka jingjot. Amen. Haleluya. To ngan pyni ïa phi. Ban pynlyngkot ïa kane ka jingïathuh, kane ka story, namar ba ka jngai palat, ka jrong palat. Hangne mynta ka, kine ki khun u Malon Shilon ngi la ïap. Nangta u Elimelek ruh la khlad, u la ïap. Te mut la don sa tang ki para kynthei suda. Sa tang ki kynthei suda. Ka Naomi te ka la nang tymmen. Peit ïa ki pyrsa kurim de nang khriak khriak. Khun ym pat don, ïa lisi, namar ba ka khlem ïathuh ka Baibl. Amen. Kane ka Naomi artat kan ïohsngew ïa ka ktien ka ong ba U Blei u la wan i ïa katai ka Bethlehem. U Blei u la wan i, ka mut U Blei u la wan jngoh, u la wan kyrkhu biang na kato ka mynsniew kam don shuh. Amen. Te ka la sngewbang ba ngan leit phai noh biang sha ha Bethlehem, hangta ïa Judah. Amen. Te ka ong ïa kine ki khun pyrsa kurim jong ka, phi leit phai noh sha la ki jong kiba ha ïing kiba sem, sha la ki jong ki blei ki jong phi. Namar u lok u tnga jong phi ruh la khlad la ïap, te nga ngam don khun shuh. Sa tang marwei kumne. Te nga ngan leit phai noh sha Bethlehem, phi leit phai noh bad la kiba ha ïing kiba sem. Hynrei kine ki pyrsa kurim ki ong ïa ka Naomi, em, ngin ym leit. Ngin leit beit bad ka, bad pha. Ka Naomi ka da pynshai, ka da kyrpad ïa ki, ka ong ba, em, kam dei kumta, leit. Kata ka dei ka imperfect will. Haleluya. Ïohi ka challenge ka Naomi. Ïohi ka kwah ban tip ka Naomi, ki ong dei kumno. Haleluya. Ïohi ki ïeit tang namar ba ka ai khun mynshuwa. Hynrei mynta ym don khun shuh de, ym ïeit shuh ka kiaw ruh. Ïohi ka kwah tynjuh. Haleluya. Em, phi dei ban leit, phi ngam don khun shuh de, nga la tymmen, la shabab kumne, ngam don khun shuh, khie leit phai na hangta. Ka da pynbor kane ka Ruth, kane ka Orpah de sngewdei ka da ka jingong jong ka Naomi. Ka ong, oh, khublei shibun kiaw ba kumta. Ngan leit phai noh, ka ong ka Baibl ka la doh ïa ka Naomi tok, tok, tok. Nangta ka khublei ka leit phai noh. Kane ka Orpah. Amen. Kane ka Ruth pat de jyrjep ka ïing ne. Katba ka nang leh kata ka Orpah ka per ka ngan ong kumno? Marchong mo. Kata ka marchong jong ka, kane ka peit peit. Ha ka marwei ko ne, nga la ïeit ïa ka da ka jingïeit ba shisha. Haleluya. Bad ngan ym shet kylla. Ka te ka la leit noh kane ka Naomi, ka nang mut ka Ruth ruh kan sa leh kumta. Haleluya. Amen. Ka mut leit phai noh kane ka Ruth pat dei ka bud ka snoh bit rynjang ïa ka Naomi. Ka Naomi ka ong ïa ka Ruth, balei kumne? Peit ïa katai ka marlem ka jong pha, katai ka marshong jong pha, ka la leit khie pha ruh lei kong. Wat nym kyrpad ïa nga ba ngan khlad noh na pha. Haleluya. Amen. Hangno ba pha don ma pha, hangta nga don, ki briew jong pha ki long ki briew jong nga. Amen. Ka mut ba kam sheptieng haba ka la ïeit. Amen. Kam pat ïohi te ka Ruth ïa ki briew jong ka Naomi. Amen. Kum kino kam sheptieng? Phi nud ban leit bud ha kawei ka ri? Ha? Shu mutdur te, shu mutdur khyndiat ai lad ïa phi. Haba uta lane kata kaba phi ïa ïeit, ïa long shi ba ïeit, u la khlad noh. Thaw ruh ym don shuh, don tang ka kiaw la tymmen. Phin leit bud ïa ka ha wei pat ha ka ri. Phi nud ne em? Ha? Ynda la pyni kumne suk suk, bo leit beit noh te. Ri ka long phi nga kwah. Meditate bha ïa kata. Haleluya. Amen. Shu bud ka kiaw jong phi ka dei na e. Ka dei na China. Ki wan sah hangne namar ba ka khlam hangtai China. Te phi ïa shong kurim, phi la ïa thoh ïa tar ne la shong ne. Te u lok jong phi ruh la khlad noh. Thaw ruh la khlad noh, la tep noh hangtai. Te ka kiaw ka ong nga ngan leit noh ha China. Namar ba khun ruh ym don shuh. Te ki ong ïa phi, phi sah beit ne, nongstoiñ beit mo. Nga ngan leit noh. Phi da ong, to kiaw ba i sa leit suk ha. Leit suk ha. Shu mutdur phi ong, tang ka kiaw sha mop, ki briew jong ka ki long kiba kumno, phi tip ne em? Hangtai China te. Phin ong, em, nga te nga la ïeit ïa pha, ki briew jong pha kiba China ki dei ki briew jong nga. Haleluya. Phi nud, ba dang ïeit ïa U Blei, ïeit ïa ki bahaïing basem ban leit noh China. Nud. Phi nud ne em, ïathuh hok ïa nga. Em. Ri kan, ka Ruth ka nud te. Haleluya. Ka Ruth ka nud ban leit hangtai. Ka daw, namar ba ka la ïeit. Haleluya. Kam pat tip. Ïoh shi kane ka Naomi da poi hangtai ka die mraw man ïa nga. Ka khlem pyrkhat kumta. Namar ha katu ka por ka Baibl ka jur bha ka jingdie mraw. Amen. Long kumba die syiar kumtu te hangtai ïa. Hangtai shi ka die syiar, die blang kumtu. Die mraw, die ki briew te, te da tlai da te sang. Katno ne, peit, ban peit, ne ksa biang ne. Ne 2000, 3000 da te die mraw. Ïoh shi ka Ruth kan mutdur kumta ri ka khlem mutdur kumta, ma balei ka la ïeit ka khlem sheptieng ruh. Ka ong ki briew jong pha ki dei ki briew jong nga. Amen. Haleluya. Hangno no ba pha shong ma pha hangta ngan shong, ka mut ha ka jingïeit ym don jingsheptieng. Amen. Haleluya. Kata ka dei ka jingïeit kaba shisha, kam dei ka jingïeit kaba shet kylla kum kaei? Ka Orpah. Haleluya. Ïa ka Orpah, ka don ka jingbatai ka khubor ka long, ïeit tang lada biang. Mo, phi dei kren ïa ka Orpah, ong beit ïeit tang lada biang. Haba ym biang shuh te ym ïeit shuh. Dei? Mar khun jong ka la ïap te sa ïeit shuh kumno te. Bye bye noh. Wat ong da wei, sa kiaw thymmai. Ngin ym dei ban leh kumta ba ïeit jong U Blei. Haleluya. Haba phi la ïeit ïa U Blei, ïaineh bad U Blei. Phi i ngi sa ïohi ba ka Ruth ka long ka daw jong ka jingkyrkhu kaba khraw bha. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka syngkai jong ka Ruth u mih U Jisu Khrist. Amen. Ba ngi shakri. Ka dei ka nongwei, hynrei pat dei ka ïeit jong U Trai. Haleluya. U Blei u jied beit ïa kito kiba don dohnud ban shakri Blei. Kam pher phi dei kiei ki jait briew. Phin da peit lei ïa ka jinglong jong ka Baibl. Ka Ruth ruh ngan ong kumno, naduh nangtai na ka, naduh katu kaba mar ba ki poi ki khun Israel na ka ri Kanaan. Phi kynmaw ne em? Naduh nangtu na katu ka Rahab. Naduh nangtu ka family line ka trei. Haleluya. Blei jong ngi u jied ïa kaei kaei ka bym long kumba ka da long. Peit beit ïa ka dohnud. Amen. Ym dei kita kiba shu ïeit shet kylla noh. Phi da don ïa kata ka jait dohnud kan ym long. Amen. Haleluya. Lada nga kwah ban kren biang sa sha kane ka shithi, kane ka kitab kaba nyngkong jong Samuel, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 16. Tang shu pule, shu pule kane khyndiat, bad ngin sa ïa pynkut noh artat hangne. Tang ngin ïa pule lang kane ka por. Tang nga kwah ban pule ma phi. To, na ka kitab ba nyngkong Samuel, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 16, kaba ong kumne. To, wei, ar, lai. Te u Jonathan u khun u Saul u la ïeng, bad u la leit sha u David ha kata ka lawlynnong, bad u la kyrshan bor ïa ka kti jong u ha U Blei. Amen. Kane ka kren ïa kata ka jingïeit jong u David bad u Jonathan. Amen. Peit ha ka jingïeit em, haduh katne ka bor jong ka jingïeit. Lada phi la ïeit shisha em, haduh katne ka trei. Amen. An ym don ka jingsheptieng. Peit, peit shane, ngan pyni khyndiat sa pynkut noh ka jrong, la ngan batai lut ïa kane. U Jonathan u dei u khun jong u Syiem Saul. Amen. U Syiem Saul u kpa jong u Jonathan u wad ïa u David ban leh kumno? Ban pynïap. Te, peit, peit shane, ta shisien. U Jonathan bad u David pat de ki don ïa ka jingïeit ba la ïateh jutang. Amen. Te kane ka jingïeit ka jong u Jonathan bad u David ka long haduh katta katta, la kum la ka jong ka met, la ka jong ka mynsiem, ka jingïeit ka jong ki. Ka pynlong ïa u David un ym tharai sniew ïa u Jonathan u khun jong u Saul. Lada phim ïeit, phi la ong, eh, te kpa kumno de u khun kumta hi te. Ne em? Ïoh si u kpa u thah ha u khun ong, syntiat khnang leh ko ak ïeit kumne ne tang ban ïoh pynïap. La dei ban ong kumta em David? Amen. Te u David u ïap ïa kata namar balei? Ka jingïeit, ma u la ïeit shisha. Haleluya. Bad u Jonathan ruh u la ïeit shisha. Te ym don jingtharai sniew, bad ym don jingsheptieng hapdeng jong ki. Amen. Kata ka dei ka jingïeit. Ha ka jingïeit ym don jingsheptieng. Hikai lem ïa kiwei mo. Amen. Ïa kiwei ruh kin ïoh mad jingkyrkhu. Blei kyrkhu ïa phi, ngin sa ïa bteng ïa kane ka jinghikai kaba sngewbang. Ha kane ka taïew kaban wan ngin ïa bteng ïa kane ka jing, ngin poi mynta ha ka point kaba ar. Mo? Ngin poi ïa ka point kaba ar. Ngin ïa kren ïa kane ka point kaba nyngkong bad ïa ki sub point. Ïa kine ki hynñiew tylli ki sub point ngi la dep ïa kren bad ha kane ka taïew ban wan ngin ïa kren ïa ka point kaba ar bad ïa ki sub point wei, ar, lai ter ter hangto. Bad ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw shaphang ka jingtrei jong ka jingïeit. Amen. Blei kyrkhu, Blei ïarap ïa ngi iwei pa iwei kaba ngi don ban shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Nga kyrpad ïa phi baroh ngin ïa ïeng lang bad ngin ïa ainguh, shane ainguh ïa U Trai ha kane ka por. Namar kane ka ktien kaba U Blei u ai bad pynïoh hapdeng jong ngi lang ha kane ka por. To ngin ïa ïeng lang ha kane ka por.